Sa shisien pat ngi pdiang ïa phi ki nongpeit ïa ka Ri Bhoi News Channel kaba la wanlam sha phi lyngba ka LJ Film Studio, Ri Bhoi District, Nongpoh. Kumba ngi la wanlam sha phi ïa ka program, to tip ïa la u kyrtong uba phi pynjied ban long kum uta u nongmihkhmat ha kane ka election 2018. Mynta ka sngi ngi la ïoh pat ban ïakren bad ban ïakynduh ïa uwei na ki kyrtong jong ka BJP na Umsning constituency, u Bah Michael Kharsyntiew. Ai, khublei ïa phi baroh. Ka kyrteng jong nga dei Bah Michael Kharsyntiew, kumba la ong i Bah mynta. Te nga ïeng kum u samla uba ïeng ban ïakhun ïa ka election 2018 na ka party kaba dei ka sorkar kaba dei ka BJP. Te nga dei u khun jong ka Rangkai School, ngam dei u briew uba shu wan na bar, i mei jong nga ai bun dur snem i la hikai skul sha kane ka thaiñ jong ngi, i long ka nonghikai skul hangtei hapoh MSCB Kyrdemkulai. Te nga shong nga sah aïu hangne hapoh Nongthymmai Sohwala, kaba long kawei na ki shnong ha kane ka Umsning constituency. Te kaei ka nongrim jong phi lane ka thong jong phi lada phi ïoh ïa ka lad ban ïeng ban jong ha kane ka election kum MLA hapoh ka Umsning constituency? Kumba ka long ka ri jong ngi baroh kawei, ka lyngba ka jingsynshar ka jong kane ka sorkar, ka jingïalam lynti jong u Prime Minister jong ngi, u Narendra Modi, ngi kwah ban wanrah ïa ka jingkylla kiba u Prime Minister u la ai baroh kawei ka ri. Ngi kwah ba hapoh ka jylla jong ngi, hapoh ka thaiñ Ri Bhoi jong ngi, khamtam ha Umsning constituency, ngin wanrah ïa ka jingkylla ha kiba bun bha, ki jingïohnong kiba bun bha. Ngi kwah ban kyrpad ïa ki para nongshong shnong, ki para nongthep vote ha kane ka Umsning constituency, kumjuh ruh ha ka jylla hi baroh kawei, ba lada ki sngewthuh ha kaba khatduh, uno uno uba jop un hap ban pyndonkam, un hap ban ïaid sha ka sorkar kane ban leit pan jingïarap. Kano kano ka jingsngewtynnat lada ki nongshong shnong ki jied ïa direct da ka sorkar kane. Na ka liang ka jong nga, kumba ngi long, kumba ngi tip, hapoh Umsning constituency jong ngi, kiba bun ngi dei ki nongrep. Ka number one ka jingïarap kaba lada ngi poi sha ka thong kaba jong jong, kaba ngi kwah ba ki paidbah ruh kin sngewthuh bha, ka long kaba nyngkong eh ka long namar u Prime Minister u ong ba u nongrep u long u bud lum jong ka ri ka paid. Halor kata ka nongrim, ngi tip shai ba bun na ki nongrep ha kane ka Umsning constituency jong ngi ki dei ki briew kiba shah khyndiat beit ha ki bynta baroh. Kawei na ka jingeh kaba ki nongrep ki don ha ka jingshah ïalam lynti bakla, bad ha kawei ka liang ha ka jingban beiñ jong ka jingduk bad ka jingjynjar, bun na ki nongrep ki don ïa ka ram nongrep kaba ki ong kata ka KCC loan. Kulai, bad kawei ka thong kaba kane ka party ka buh, bad nga kum u kyrtong ka long ba mar shu jop ka BJP ngin map shuwa ïa ka ram KCC kaba ki don ki nongshong shnong hangne. Na pdeng kine ki nongthep vote, 30,000 ngut kumba ngi shim kyllum, 14,000 ki don ïa ka ram nongrep. Ym don uno uno u kyrtong, ym don kano kano ka party kaba lah ban map ïa kata ka ram. Dei tang kane ka party kumba la leh sha kiwei kiwei ki jylla, kumta ruh ngin leh lang hangne. Sa ka thong kaba ar kaba ngi kwah ban kyrpad ïa phi ka long, kumba ngi ïaid ha Umsning constituency, bun na ki shnong jong ngi, na pdeng ki shnong kiba ngi ïaid, na ki spah tylli ki shnong kiba ngi ïaid, ngi lap ba ka jingduna ha ka liang ka surok, ka lynti ka syngkien, ka long shaduh ka pud, shaduh u pud uba ngim lah shuh ban ïakren. Ka surok, lehse ngim lah shuh ban ong ba ka dei ka surok rong. Teng teng ngi hap ban ong noh ka la don tang ka surok kaba ngi shong kali kulai. Namar ka jingsniew jong ka surok ha ki bynta baroh. Te kane ka party, lyngba u Union Minister uba ai kane ka four lane, u Union Minister, u Central Minister u kular ba mar shu jop ka BJP hapoh 100 sngi ngin pynbha, ngin pynsyrdep lut ïa ki surok baroh. Ka thong kaba lai kaba ngi ïeng hangne ha khmat jong phi ka long ban kyntiew shuwa ïa ka jingsumar, ki jaka sumar hapoh ka Umsning constituency. Namar kumba ong ka ktien phareng, health is wealth. Ka mut haba phi don ka jingkoit jingkhiah kaba biang, kata kan wanrah ruh ïa ka jingshong suk shong shngaiñ bad kumjuh ruh ka jingïaid beit jong ka ïing ka sem. Tang shu la pang la shi trok, khamtam ma ngi kiba duk ba suk, ki nongrep, katno katno ka jingjynjar ïa ki nongrep. Tang shu la shitom ngi la hap ban theh lut ïa ka pisa jong ngi. Namar ki jaka sumar hapoh ka Umsning constituency jong ngi long kiba dang duna shabar palat, sha ka por kaba ngim bat sien ban hap ban kiew beit brand sha sor, lane ngi hap hiar sha Nongpoh ha kaba ngi don ki hospital private kiba kham ai ka jingsumar kaba kham bha. I mei jong nga kumba la ong mynne, 36 snem i hikai skul. Nga lah ban ïeng hangne ha khmat jong phi. Ka daw ka long na ka daw, na ka jingnang jingstad. Ngam dei u kyrtong uba riewspah, ngam dei u kyrtong uba bun ka pisa ban ïakhun ïa ka election, hynrei nga kyrpad sngewrit ba dei halor ka jingnang jingstad kaba ngi lah ban ïeng hangne ha khmat jong phi, ngi poi shaduh kane ka bynta, ka minit kaba khatduh ban ïakhun ïa kane ka election. Na kata ka daw ngi kwah ban kyntiew ïa ka jingdang jingstad ban kyntiew ïa ki skul, ban kyntiew ïa ki jaka pule, bad ban thong kaba ngi kwah ha kaba ngi ha kaba ïadei bad ka kam pule puthi. Sa kawei kaba ngi i kum u khun Khristan, ngi i ba ka jingsahdien ha ka liang ka jingduna ban ïoh jingïarap jong ki balang, ka jingduna ban ïoh jingïarap ïa ki ïing skul jong ki balang. Ngi kwah lyngba ka jingdon mynta kane jong u Minister jong ka Tourism, u K J Alfonso, une u Minister khlem da ñiew shiliang ïano re ïano, u la ai kumba 70 klur ban sanction na bynta ban pyni bha, ban pynitynnad ïa ki ïing mane. Ngi kwah ba kum kita kiei kiei ruh ki balang kiba don hangne, khlem da kheiñ ka balang Presbyterian ne ka balang Catholic ne kano kano ka jait balang, kin ïoh ïa ka jingïarap kumba la ïoh lang sha kiwei kiwei ki jaka. Ngi kwah ruh ban kyrshan ïa ki dorbar shnong, namar ngi sngewthuh ba bun hi ki skim, ki bun hi ki jingïarap, bun hi ki jingpynbha, ki bun hi ki kam kiba trei hapoh ki shnong ki dei lyngba kawei na ki skim kaba ka central government ka pyllait ka dei ka NRGS, kaba ngi ong ka skim 100 sngi. Ngi kwah ba lada ka wan sha ka thong jong ka jingjop, ngin kyrshan shuh shuh ïa ki dorbar shnong, ym tang na ka NRGS ka 100 sngi, ngin kyrshan shuh ha kiwei kiwei ki bynta, khnang ba lyngba ka dorbar shnong kaba la don lypa ka kynja administration, ka kynja sorkar kaba ngi la don lypa ha ki la ka jong jong ki shnong, kin ïoh ka jingkhlaiñ ha ka liang ki seng kynthei, ha ka liang ki samla, ha ka liang ki sports club. Ngin ai ka jingkyrshan, ngin ïatreilang bad ki shnong naduh ka grassroot, naduh ka bynta kaba napoh tam ter ter, khnang ba lada ngi lah ban pynkhlaiñ ïa ki dorbar shnong, ngi lah ban pynkhlaiñ ïa ki aiñ pynïaid shnong, ka roi ka par kan wan, ka jingsngewthuh jong ki paidbah kan wan, ka jingïarap jong ka sorkar kumne ruh kan wan direct ha ki, khlem da ïaid lynti lyngba kino kino ki nongai mynnong, lane kiba ngi ong kita ki middleman na ka ktien phareng. Te kato ngi la poi sha ka jingpynbun halor ka jingïakren na ka Ri Bhoi News ryngkat bad i candidate i Bah Michael Kharsyntiew na ka party BJP napoh Umsning constituency. Te na ka liang jong ka Ri Bhoi News ngi ai phi ka jingkitbok kitrwiang ba to ka jingthmu bha jong phi kan long ka jong katkum ka jingthmu jong phi. Khublei. Katto ngi la poi sha ba kut jong kane ka program. Namta kiwei kiwei ki khubor bad ki program bapher bapher kiba ngin wanlam sha phi lyngba kane ka channel ka jong ngi. Sngewbha ban subscribe, ban share bad ban ñion ïa u like button hangne harum. Khublei shibun.